Kanigari ko all ni radio Shillong ka khubor man puli di kasan li jana ki mat bakong san jong ka khubor. Ka menteri dari jong ka India ka Nirmala Sitharaman ko ong baki kinthai nong Manipur kilong ka dak jong ka jingpun ko bor ya ki kinthai. Kinong tre jong ka karkhana do bilat apo ka sunjok maumlu Chera Cement Limited Employees Union kila ai por khat sau sngi ki bor pnia jong ni ka karkhana ban pun urlong ki jing dawa ki jong ki haswa bakin khot pen long jing ki lada om yo ki jing dawa. But on rakhi katnat Animal Husbandry and Veterinary jong ka Meghalaya ya ka National Milk Day da ki program ki babunjat ha ka arpun reuterik menta ubnai ki khubor ki babnia. Ka menteri ki kamya dari ke India ka Nirmala Sitharaman hinan kasi kala ong bagi kinthai ka Manipur kilong ka dak jong ka jingpun ko bor ki kinthai haba ajing kren ha ki jingpli perdaya ka Manipur sangai festival arajar khat pra ka basipo sngi ha Imphal ka Sitharaman kala ong ba ka ema ke the ka balong ka yo bala penya tang ki kinthai ha pedeng jong ka sor Imphal kalong ka nuksa ka ba in jong ka bor ki kinthai kala ong ru ba ki kam trekti ki bedandor ki ba kentup ki tiar bat ki jan ki belasna bat than ki kiti ki sap ki phong ha ki kamele kai kum ka Americom bat ki we ki pin pawi ki jinglong kerpang jong ki kinthai Manipuri ha ka perthai ka Sitharaman ko ong ba ha bakren ya ka jingpun ko bor ki kinthai de ben yo i ya ka e ka ba ki kinthai nong Manipur kila le ban la ban pen kala ya la ka jong ru kom im bat ban pen pau nam ya la ka jela. President kari India Ramnath Kovind nen kasi ulalit jungo ya ka Azak Memorial ke badan ha Hyde Park ha kanong ba Sydney ha ka sngi ke benengkong jong ke jinglet ba South sngi ke jong u kari Australia hadian ke jinglet ke jong u sa Vietnam Kovind ulalit sa Sydney bad ulong President benengkong jong kari India ban let jungo ya ka Australia. Ya ka Anzac Memorial latay ha kasnam khat kanday spa lai pusaw ban pensa kan mau ya ki sipai ka kanun Australian Imperial Force ki bala yap ha katma ba ka beningkong Kovind la bu sentiu ba la le burami ki sipai ki bala du no ila ka jing im ha katma ba ka beningkong ha kani ka jaka ka bala te ya umat sa kan mau Kinong tre ka karkhana penmi do bilat MCCL hapo ka sunjuk maumlu Chera Cement Limited Employees Union hanin ka singi kila penpawi ka jing benyaw halur ka jing bamla jong ka cement plan ka bala penthamai ban penmi ya ka do bilat kat bakum ka thong ba ka de ben penmi ka balong hundrius pa metric ton ka do bilat ha ka chi singi habakren hikinong patay ko bor President jong ka sunjuk uba es ding do ulo ong ba kani ka kor trekam ka bathamai ka penmi tang kumba ars pa metric ton ka do bilat ha ka chi singi bat bakinong tre ya kani ka kor kim sim yo ya ka bainong ka jong ki na ka benta ki jing tre palat bor ni ki overtime ba kila sakri ka balakot menta sa ka praklur tengka ulo ong ba ka sunjuk kinong tre ka MCCL ka kentu ya ka sarkar bakan khot de ki brio ki bala tibet ban pentri kam ya kani ka cement plan ka bala penthamai khnang ba kan la penmi pura ya ka thong kat bakum ka bor ba ka de ban la penmi ha ka ba ka sunjuk kala ai por khat sau sngi ki bor penya jong ni ka karkhana do bilan ban ai ki jing dawa ki jong ka lam kumta ki la pen pau ba ki nya chakmat de ki jing ki ya ka 8 milad nabi kabalong galung khu sngi kha ka jong Prophet Muhammad la rakhi nen ka sngi hakleng kari la penlong ya ki jingelang le niam ki balong ka milat mehfil bat ka sirat ha ka ba la kren sepang ka jing em ba ka jing hikai jong Prophet Muhammad bat la penlong ru ye ki jing yat bat ba bala tip ka milat procession ban rakhi ka ni ka sngi President kari India Ramnath Kovind Vice President Venkaiah Naidu bat menteri rang badu Narendra Modi kila ai khublei ki bat ba ha ka ni ka jing rakhi Menteri rang badu kari India Narendra Modi unia sam ya lagi sembo perkhat bat ki pat nong India ki bahakari bat ki badan sabari rukumju ha ka bentak basan pau jong ko program man ki bat jong ko All India Radio ha ka ni ka si ublei banwan Modi ulakren lengba ka ni ka program ka basisin ci benai halor ki mat ki bapun ki balong ki bakongsan bat ulai sam ru labun sien ya lagi sembo perkhat bat ki kena school bat ki samna puli ki bele ki examen jong ko board bat ki be khoni ki examen paper ki bakunthop ru ki examen thungkam ki kenhun jong ki rawon bat ki nong tong dok ha hakaleng ka parthai ki larakhi ya ka sngi kerpang ka jong ki da ki rally ki workshop ki program pen ila tan rai bat ru ki jing pen i nam ki ba pen pau ya ki jing long kong san jong ki jing embryo
ka bat ki jing thau ki badan haka ki bakarshani ki jing im lingba ka Twitter menteri ketenat karep karyang uradha Mohan Singh ula ajing ero ya ka jing trei ki rawon bagi nong tong dok ha ka ba pen klan ye ka jing pen mi dok ha ka ba thau ki lat yo kam yo jam bat ka ba pen biang ya ka bam ka ba temen Uni menteri ulang bakatanat ki kamri dok ha bat ka aquaculture infrastructure development fund ka bah 9,000 sans pa arpo arklur tengka kan kentiu su ya ka jing penmi dok ha bat kan thauru ikilat ai kam ai jam kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ya ka National Milk Day on rakhi ha ka arpun reteri menta ubnai ban kan mau buram ya ka lengkut si kha jo Dr. Verghese Kurian ya ubala tip kum father of white revolution ban rakhi kan kesngi ketenat animal husbandry and veterinary kan penlong ya ke program ke bekerpang ha ka arpun reteri unai wing ha usus tham auditorium Shillong ha ka ba usembut menteri ramba ke jela uba preston tensong un penpu penpieng ya ke jing rakhi kum ukong san kawai ni kijing tumu ban penlong ya ke ni kijing rakhi kalong ban pensok thu ba halor kijing mentoy jong kijing di dot kumbalai spangut kinong rima si aidon bat lai spangut ki khna school next school prepare kin wani shimenta ka ni ka program ha ka ba on penlong ru ye ki program prepare ki ban pen paw ye ki jingkong san jong ka dot na ka benta ka jing em ka ba man la ka sngi na du ye ki klong ha du ye ki temen ki san ka ba kan thop ru ye ka jing pen ina mi ki jat jing bam ki balasna na ka dot bat ka jing ai ye ka dot na ka benta ki khna school kan dan ru ka jing ai kusnam dia kinong rima si aidon ki bala ban penmi bun ya kadut ya kinong job jong ka quiz competition bat ka jing ko tho essay hapdeng ki khna school halor ka phang importance of consuming pasteurized milk ni ka jing dan kam bandi ya kadut ka balat ni ki khinyang jing pang shito yo shwa jong ka ni ka program kan dan ru ka jing ko kan tip ka bala ai kerteng live on air quiz competition ka bala penya da ka Red FM radio Usembut Menteri Rangba ka Meghalaya uba Preston Tensong ubalong uway ni kinong ilam rangba jong kaseng National People's Party NPP hakajala hanin kasi uloong ba unong aibot barangba du jong ka sarkar Meghalaya ubala long ru Menteri Rangba barim jong kajala uba Didi Lapang unlong kaburam bat kajing mentoy shibon lada un penilso ano ila dia ba kaseng NPP katto kat ni benai menshwa Dr. Didi Lapang uba om simla yu asu ikijing nyokor na ka party congress ka ba udan wat la ula ai la kajing sakri bun snem ya kani kaseng ula ino kam na kaseng congress bat kaseng NPP kala pediang subha yu da ka ba ai ru yu ya kam nong ai buat barang ba du jong sarkar Meghalaya rengkat ba ka kedan menteri kabinet Habakren haki nong pathai kubor ka jela uba Preston Tensong hadin kajing kundu jong yu Dr. Didi Lapang ulong ba kaseng NPP Kampat yo ya kanu ru kejubam na Dr. Didi Lapang ka ba penpau bo udan jung tmu ban penia so ya la dia ba kaseng NPP. Uba Tensong uloong ba lada uba Lapang ukloi ban penia so ba ka NPP kan long ka jing yarap ka ba kraw ya kaseng NPP hagi jing trikam ki jongka na ka daw ba uladan ni ka jing tibet trikam ka bala slam ha ka kam sain perthei. Susu uloong ru ba ka jing dan jung Dr. Didi Lapang ha kaseng kan ra ya ka buram bat ya ka dur jong ka NPP. Laban penken mau ba Dr. Didi Lapang ubalong unong yalam san perthei bala rangba na kaseng kongres katuk ani benai menshwa la ai ke CTA no kam na kani kaseng halor ka jing keno ba kaseng kongres kam nyo korsu ikinong yalam jong kaseng ki bala kam rangba bat habakila no karta Ya ka Indian Panorama ha ka tamasapan Iflim International Film Festival of India lapli perdahnin kasi ha ka nong ba panaji ha Goa. Secretary jong katanat Information and Broadcasting jong kari India u Amit Khare u lapli perdah ya ka Indian Panorama ha ka ba on pen I ya arpun reutli ki feature film bat arp weitli ki weipat ki film ki bamday ki feature film. Kato gani ka kubor kelakut ke balawan shapina ka All India Radio Shillong. Ha ka por prabajing ini so ka Delhi Station na ka bentaki kubor ki banwan naka.